Ki result MPSC ba mih mynta ka sngi, tarik 16 tarik March 2023. The result of the interview for the post of Food Safety Officer, Commissionerate of Food Safety, Health and Family Welfare Department, April 2018, conducted by the Commission on the 18 and 19 January 2023, is hereby declared. Te ki kyrteng jong ki candidate ki long Paya Wandame Lyngdoh, Bana Jingsuk Mahain Kyndait bad Tengkam T Sangma. Bad kane kawei pat kaba dei jong ka Junior Duty Post under the Directorate of Civil Defence and Home Guards, combined 2019 and 2020, conducted by the Commission on the 21st and 22nd February 2023, is hereby declared. Kyrteng jong ki candidate ki long Bala Risha Thyrniang, Shining Star Lyngdoh Marshillong, John Kennedy Diengdoh, Lenin K Marak, Benjamin Chirak P Marak bad Ziaser Nokrek Marak.